Hadian bagi nonghikai kontrak kila pelong bun gijing yaki ban penbore ke sorkar jela bakam day ban weng yaki nagakam nonghikai hadian bakim pass ke exam Meghalaya teachers eligibility test Henry kalong leno kani gijing yaki jengki namar ke sorkar jela kalau weng kam yaki bat ke sorkar kam shimla siu tulop shu yaki mentala nriu banai kata nadu banai kala lengkot arajar arpuwei. Habapa eka kerwo Shakilat Pathai Khubor lingba President ke Meghalaya Government Lower Primary School Teachers Association officiating on contract basis uba birbor riangtem ulai thu babun kinohikai contract kriya kendo jing kumbai kendo lem kipat ba nong shong shnong kejela babun kiladu ya kabilla kasngi namar ke jing penjari ke sorkar ya ke jing khangdam mentala kumba ar banai AA bani kun persha ya ke jing sapriang kunyang jing pang COVID-19 ulai thu shushu babun kinohikai kim yo shu kabam kedi ban penbiang haying sem jongki bat donru na pedeng jongki kila pen pep school no yeki khun jongki namar ki sha wing kam bat kim don pisa shu ban pha school yeki khun jongki uba birbor uloong bo kerpat ek sorkar bakan perkhat lem na kabenta jongki bat lada ke sorkar kam lei na kabenta jongki na kaliang jongki no hikai contract kin penlong da kajingi ki kabating baru loong ru bakim selia wat ban pha ela ka jong kajing em. Sachsen pat nagaliang jongi kinoi kai contract chwal kumai tip daga state berkoi na du nai January haden bela welcome daga sarkar ngila shong yata hangar site haga ashi tarik hadu spotrik nai march aja apoi hapo madan malki nagaliang jonga sarkar kala khot yakran yangi haga khat atrik langba additional chief secretary ba di walang ubadai pai education department perkara gijing akran kam cham lapoi sya kanu ka thong ka ba penhun yangi kinoi kai kontrak nangta biang ha ka lai photrik benai lai photrik lai phoi chitrik benai march april alja phoi ngene song biang kum ka jing pen kan mau ka sarkar baki dai ben lai yangi lang ba sit in demonstration hapo madal ma ki biang bat hadi nang ne ngila pen sangi gani ka sit in demonstration nama ka jing khot yakran biang jong sarkar langba u secretary to the government of Meghalaya education department but haju por de director jong education uba amrus marak haka khatum datrik nai basau arjar arpoi ni kino hikai contract ngiladon yaga jing hadin ba la penduk kam yang ni nadu ubnai January jong snam arjar arpoi daga sarkar kumbayamat jing ki pajba nong chong chong jong kejela ha por lockdown mentala arbanai ha kabaki lado kabala kasni hai ka pateng mangi kinoi kai kontrak ngilam ya kendo jing kabak haw hadu kata kata namar ba ngila sa penduk ya ka jing siu mentala dru banai hawa pet chela ki jong ki khon ki khti ki badon ha ki ying ki sam ki jong ngimno chu ban pet namar ba ni nyemla shu ban penbiang kino kam jong ki bon na pren kino hikai contract ki jongi kila hab ban penpap school ki khon ki jongi nama bangi la sha pendu jubor ya ka jingsiu mantala ndru bana ya ka notification ka bala penmi da sarkar na ka banta ka mtap ru ni ya ka nu jing ka ba khaw namar ba ka age ka jongi kala palat ya ka bala penmi daga sarkar ngiladan mentala sauhusan snam karta buna prenjongi kumtangim la chu bendang yale ikene ke amtat ka bala penmi daga sarkar te habangi pai ikene ke baro ni snow yalade ba hato mangi kino hikai contract ngimdon hok mo ben im hato ngimdon hok mo ben bam hato ngim ton hok mo ban pen he pen start iki khon ki ti jong lengba gane ke jing penduk kam jong sarkar ngim la shu ban pen biang ya kita ba ina smodu jing kerman siapa palat haka jing sisa ngi kino hikai kontrak ngila pendap lut iki kriteria ki ba ka NCTE kala pen norms jong sarkar ka bala penmi ka badang sa man ta stang ka entet kadau bangi feel ke amtat manhakani kalong ba kumbala ong syakmat na prenjongi hagatu ko por don ru ki babat ek secretary MC
kiba baru kiba tray kam sarkar bala phada ko sarkar kum ki belo kumta ngimla ban pelai jingmut ya ka jing pule ki jongi bat na lor bangi bun kam ki school ngimla ban pass ki ne ka amtat ka sarkar kham perkhat kham I consider yangi in service te cha hanrelai pendu kam yangi ki ai daw bangi feel ka amtat kumta nakaliang jongi kinoi kai kontrak po Meghalaya ki badon ya 6,000 tam ni la ya kendu jing seba palat hagani por kumta ni perkhat habani perkhat ya kini ki ai baro bat ni poiken mau ba plan ka sarkar kalai bahar tang ya kinoi ya ki anomi khat ki jongi ki bala remno tang sansnam bat ki ai ka pension ka bahe ki penbiang ji nukam jongki hanra yangi pate la supen do khamakha ya ka kam ka bangi latrai barok sikata kumta hagani ka por nakaliang jongi kino hikai kontrak nilas mo putlat bat kata ka jingetep lam ka bangi don barok sikata ka jingetep lam ka babha kalanang thangsau bat kala pan satru yak jimut jam khat jongi hilak lumar jimut jam khat kumno ngin le langi persang ban pan appointment melai kendu ki ha sarkar ya aidau bakadon ka lockdown kumtam ngimla bani kendu te hakni ka por nakaliang jonga kum president jongka Meghalaya Government LP School Teacher Association ngabu ke jingkar pat ka sarkar bas ngobha perkhat lam yangi na lor hapo ka shatri ki jongi ki paranai kai ki jongi ki don ya ka jingduna hagi khatmat ki jongki hakiwei ki sarkar ki baladap bat ka ri hibra ko wei ki nyokor nyoburong karpang ya kini ki abadon jingduna khatmat hapo ka shatri jongir ki don kino hikai with disabilities kibamla ban lek balang kumbalek lam kiwei kibamla ban trekam hane ki shania haga jingsiu ka bakilayo par sikata magi ki ut ki nam kumnongin pendap penbiang ki jinokam ki baman la kasing mantala drubnai makir kimyo jingsiu ka sarkar jongi kam don ji perkhat ai ya kita baro nila persang ban lai kendu yu chief minister badon burom jongi ka arkoi trik banai basau arja arkoi nakaliang jong u kular ban yarap yangi bat nakaliang jongi nila pen I cha u ba hakiwei ki state ki regularize yakino hikai contract balai ka state jongi emla nakaliang jong u ong ba nakloi ban yarap yakti wanra ki evidence ki badon nakiwei ki jela nakaliang jongi nila sop me ki evidence baru khat santrik nai ban riu arja arpoi hanre hadu manta nakaliang jong u umchim ki ai bat umpen me anu ka jingerap yani kumta ni kino hikai contract ni kerpat sera sarkar wat thang sawe ke jigi problem ka jong yo ba kan dia ka ai was new yani kino hikai contract ya ka yeng ka sam ka jong bat kani ke jing kani jubal ke jong ki jing pendu kam ji for ki kakta re kim lang ka salang kakta re ki khon ki jong namar ki ong ba amdon ji mentoy bendang like school namar bala kumba chabe kami pa ni mai kumta kamentoy yangi bendang like school kakta ba kim lang ka sang ka bor perkhat jong kim lang salang kinoi khna school ki jong kumta ta ka burom ni terpat ka sarkar bab ban perkhat lam ya jing benikan lada pim perkhat lam ningai ba kani ka lockdown kanam akan kut hau arjar aflai bat kanam ne sa hadu arjar aflai bat shwa kata nakaliang jongi lada pim le ai nilarai ban yakhi le ka batang wat hadu ban pha yala ka jong jingim kumta le kloi perkhat lam yang ni jing jongi namar ni don haga jing ka bakha
yo ba kabas new kanja yangi woi pui baro te nibu gine jing kerpat ba pin gerap klo yangi nidon ha jing but komba kiwei ki siam jing komba phirap lam ni kiwei ingai baka sarkar badan buram mujong phinirap lam ni ngakar paru amtang chief minister perkhat lam yangi education minister be jong perkhat lam mapi ka cabinet minister ban yamir jingmut lang bane perkhat kerpang no ya ka jing jong tina hi kai kontra namakan long ka ka bama bat ka bas new ka ba penis new ya ka jing long ba jing jong tangkini ki jing kerpat nibo sakisa sakha kulai sibon